Kasang YouTube Youth Council Rim Buliang Circle lepok ke jalan juga samla Des Balen Wanyang Presiden bat samla Shabilens Imli General Secretary ringkat ke jalan lang tikit khan bat ada ke jeng seran lem uba lum lang khas Imli Presiden ke HYC West Kasir District manta kasengi ke khasan tarik ujemang arja arfusau kliya kendu ya ke district medical kliya kendu ya ke district health and medical officer jeng ke West Kasir District halor ki atli ki bentah ke benkong ke halor ke jeng wan di jing di juki parjan lah kham tam ke bandi ki dawai ke desin cikitan tenghor lagja langpi bat ki wer kitan bat kaseng kasuma bayok ba kini ki parjalar ke bandi rengkat bau drugs kan long pan ke jing ma ki pai ba nang snong joka te katan ba arpat ka long ke jing bandi ki jing ba ki bandi te ki mrat ya ka bala syuprang hamadan namadia kham dadan nu ki la jing ya da ki babyang kaseng ka ong ba kini ke jing wan ki ki brin sabar jala kala panong panban ke jing Riam ya ki kon samla ba kamjuri ki pai ba no sno je ka thai kum tan ka sang ka kentu ya ka diam HU ba ben pai alo ka de ka benta khanang ba kanam long ka jingma ya ki bri ki ba shong chi ka thai Sil rimna sakil hari kat jing don lang jong nang yalam ba presiden jong HOC West Kasir District milawani kendu kanang mentai ya madam MHO halor ki jing kendu ba ki jing lab jongi ha dong ka thai jing sang imut ban phar ka jing tho sha I food inspector ban drugs inspector halor ka jing jelai gine ki nong di dawai anya ki weti jela le hadit mengilayu ya keren sunon ban di MSU ngilayu ban pha ya ka jing tho ban karpat ru na I ba de ban wan jurip sakiti jidong ki than ki jong ka rimuliang halor ka jing kenrei jong ni ki bar jela ki nong di dawai hadu kala pen tharai sniu yang I ba wat ki ni ki jing lai lam jong ki drugs bat ki we Kimar jingdi bapin bu aj kala ban yai limba kini di bar jela. Bar hadin gajing budin jungi kala don kini kita yau wa ladep kala don gajing yokem kini kinong kini drugs hakite ka don lathai ta kum tang la phas don gajing thok sha. Kani ka tanat ka bakpej ta ka kot kini ya. Bar kawe gajing thok ka bangi pha ba force inspector ka long ba kala jing jelai pelat yung kini di jendri di banabar hakiyau bordar stay banwandi di jimbam masukre madan lakum ki jimbam merat mereng habaki di sini kani kawan ra ya ke jingbom itenat habangi pe ya kane ke jinglom jimbam ya kita na kalian demi terpat jure kani ka tenat habaki pe ya ni ba ka bam kasa nang ba kan muan ra ke jing di ginom sunong habaya de ke jing ta ya ka ko ya kumta na kalian ga jongi di terpat juru ba kidi ban sim kham kloy ban le ya kani ka benta na kalian jong madam BSO kila kubur mat kila kular ni ba limba ka jing ya trelang jongi ba jong kani ka department ba tim sawan ban jurip sa ka dok thang ban pe ya kani ka jing tepat ni sen kan kita kintin di bangi nilayo ban ya keren agni ka por bumta ni ai play dan di MSO limba ka jing ya trelang ba ka jing kloy jong I ban priang ya kini si ban kular hangi ban le kham kloy ban wan sak te ka dok thang ban jurip ikni jing tepat limba ki si bangi la pha desbu